Tanakong di kapor nas ngeo ban ai ku blai pi baro ki polo projor ha ke peteng bat yang tam jong try bonom penim jing uchi sukris. Bah di kapor nas ngeo ban ai ngo yo blai ba ula pli yang ye ni kalat bangin yo ban one sepi ki polo lengba di YouTube channel jongi bangga kerpa di pinas ngeo bah ban ya subscribe ban ngis kem balama ka jing rap ka jong blai ban ani se khmat ni la ban ya le chitom ban po sepi lembah kacing selong le ketin ke im ke jong blai om tang ke jing wai him brai kacing selong le ketin ke im ke jong blai banga snyo ba banga kerpa de pi pin snyo ba ban subscribe ya u channel jongi FSL Sounds of Worship ya di kapor aku ha pengen je pusan le ketin ke jong blai ya ka ba ngalabu kum ka phang bagi je pusan ha di kapor pat kata ka long chapang ka jingkular ka bas kem ka jong blai ki pelopor jor ho isi syah ga jingim ka jongi ka bangi experience ka long ba bursin gi syam ba khamtam hen gi sni ki bangi im ki long gi sni ki ba ki ba bon ha ki ta ki jingkular ki dan ki jingkular ki ba thok ki dan ki jingkular ki bom syam la urlong ba kum ta ter ni syam ha ga jingim ka jongi Henry kan mau ba ka don ru ka jingkular ka ba scam kajikular bas kem de tang kajikular ka jongu blai hon gi im ha ki di sgi ki ba ba ki batan ki ba ka ni ka prathei ka kala na ka por so ka por ba ha ka jingim ka jingi bon si chi shang i don ha ka jing snow shifting ka jing snow ma ba ka jing sir ka jingim ha ba gi i shi bon ki ai ki ba ka ni ka prathei kala ba gi yo snow man ta sha phang ki ai ki jing jia ki ba jia so dong jong ka ni ka prathei Henry kan mau perlu bagak tin ka jong blai kapan kan mau ingi yang ini kecing sisya bagak tin ka jong blai ngin siam ngin lap ya kan di ka jikular ka bas kam ka jong blai ya ka ba ka tin ka jong blai ya ka ba ngin lapan siam na kan di ka kitab jong Isaiah sa ka wela nang dekat ba sipel ka tin ka jong blai ko ang tuwat ship ting me namar ngalong ringkat ban me what's new ma namar ngalong blai jong me ngan pensyait bor ya me hoi ngan yarab ya me hoi ngan Christian ya me dekat ti kamon kahok jonga kani kalau ngaktin ka jong blai haswa bengin ya jadi ka snem baro ci snem ngakwa bengin ye pusan ya kani ka benta komo ang menta ka balak pan hoi kani ka jingim ka jong ini kisgi kidan ki jingkular ki babon Henry kidan ki jingkular ki bom ki bangin siam la yo ka jingim ka jong Henry ka jingkular ka bas kam kadi ka jong blai nak ni kebentan ke tim ke jong blai yo i bau blai la kular yang i wong what ship ting namar ngalong ringkat bat me what's new ma ngan pensyait bori me ngan yarap ya me ngan Christian ya me daga ti kamon ka hok jonga ki perlok perjor ni ka por ini pai lengkot ka jide ba kani ka benta nakwa bangin ya pe lengkot ni dai ba kani ka benta ka balengkong ka bau blai la kular ha ka jingim ka jonga ka jong piu ong what ship ting namar ngalong ringkat bat me ublai kwa yang ay pi bangin long jai ha ka jingim ka jongi kana bangin light na kata ka jing ship ting ho si siang im ha ka ni ka perthei ka ba menta ha ka ba dasin syar na ka jing ship ting ya ka jingim ka jong ubreu Damaswa ki beriu ki shifting ya ki merat ki berklau Henry mentau beriu lasdang man shifting ya opara beriu dene makata hari di sni ki bangi im yo i ba kala pelong yang i bangin shifting ha bangi yo i ya ka ching hiar jong ka long beriu man beriu hakini ki sni kala pen shifting bagal pen ata tin yang i dene makata kaktin ka jong blai ka ai yang ai pi ya kata ka jing scam ha ka jing ka jing namar ba bleu la kular ba undon ringkat bangim day ban shifting ha bangi ngi kentu ha bangi os ngeu si bu ki ai ki belajar ha ka ni ka perthei ka bangi im menta ha bangi pai ne tin ka jong blai u David long way breu u bala experience ubala machi sha ya kata ka jing isen ai ka jong blai ha ba ula syam ya kata ka jing shifting ka jing ka jong wong hakapor
bangai siap ting yang siania hame nakasam kabasan pion kot kabalai bat kum juru wang hag dekat kabakat wei hau bleng siania ngan siap ting ubriu ulale ayu yang dei na margata haga jingim ga jingi kum ke bangai ngim dei ban long kita ke siap ting hagi gisni buun wat ke bangai kilas dang ya kaban siap ting Kisip ting na marba ban ka jingpang ka jitom kisip ting na marba duk ba kerdu kisip ting na marba kata ka jingsuk kim siam layo syu haga jingim ga jongki dan si pun ki ai ki ba penlong yang di bangin siap ting lagi keren siap hang kata dan pun ki ai Henry menta kan mau waktu ga jong blay ka ong yang di jing sisia ki ba tra jisu hi long ya ga jingsuk ngale eno api ya ga jingsuk jonga nga ai api Om kumba ka pertega ai mengapi wat ki gus bai na ka download lemni wat ship ting ong ka tin ka jo blay gospel ka jo yon isa ka salo na ka ka ba ar pyo nyo blay la kular ka cingkular ba scam ka jo ong wat ship ting na mar nga long ringkat bat me blay long ringkat bat ngi haki por baro Henry ka ek ma pelong yang i bonsin bangi siap ting ka jing siap ting ka jongi kan ni ka penpau bangi ngi klem don kata ka cimple jimut ka jongi bau play u don hajan jongi lani u play u yai ringkat bangi dan hang ka tien ka jong play dari kitab jong Jeremia la nang ka ba atu la yang ka tien ka jong play bangapi ngi siap ri long play badan hajan amu ba hajengai de na markata kum ki bangai kum kita ki priu ki bau play la tau kerpan gi dei ban kan mau bau play udon ringkat ban gi hagi por baro ko mengiar wai ka tu jing wai ringkat banu jisu ngam chu siap ting shu kum ki bangai gi dei ban snyo tho lali ban pelek jimbut haga jingim ka jung iman kesni bagi dei ban yai ringkat banu play ho shisha gi long ki nong pop ki ba jot bat ki barem Bunsin haga jingim ga jungi na marba kani ka pop kadang yais no aga jingim ga jungi bat kani ka pelong yangi bangin siap ting ublay uyo i yangi na marba ngi ngim siam la i no ye kani ka pop baga pelong ya ublay ba umla dani snyo tenak ye kaban ya ringkat bagi na marba kani ka pop kadang yais no hangi heru kwa yangi bangin i no ye kani ka pop kata ka cilong ka bat tengit dani ka cilong ka ba rim hangi habang ila yo ya kata ka cilong jingim ka bathamai hantangin snow tho ba ublay udorikat bangi nginom siap ting ai haga jingim ka jongi haga jingyan ti junya sna joni ka prothei ka banta ka baar ublay lo kular ka cikular ka baskan ka jugu ang wat snow ma namar galong ublay jongmi ang tin ka jong ublay habangi ang wat snow ma kalau nggak kentin kaba ai jing singa ni ngai pi wat snyo ma hot ko mai kren mani habang i kren sia ka di ka perthai manta ka di ka perthai ka la pan snyo ma yangi kala pan snyo ma yangi habang i snyo sipun ki ai ki jing chia ki ba pher ki jing chia ki ba khla ba ki jing chia ki ba shukei ba ka don ki chile ha ki ba bon ki jaka ha ka di ka perthai ka pan snyo ma sia yangi Henry ha pedeng ki jing kala jong di ka perthai ublay uong yagi what's new ma họ chỉ xa đơn kịp riu kịp bảo quá để chính nga nhà cái chính im cái cho kí hà bạc kí ở sngeu sắp hang kí cái chính chia cái cái thế kí đơn kịp riu kịp bảo quá bát bát nga nhà đi kí bạc kí là pen biang kita kí ha kí sem kí cho kí là pen biang kabam kí là pen biang kapisa pilain kyo yo teka jia kumdu na bangin yo ban pendon kam Henry kini ki baro ki blaban ai yagi kata ka jingsingan ka ba paka la di ka jingsingan ka ban ai jing hun yangi la da kidang sian ya ai ki jong ka di ka perthei kam laban ai jingsingan yangi Henry kum ki bangai dan kum kita ki ba pedang yo try banong im jadi uci sukris ki ba syapri shisha yo to blay we im baru blay we shisha Idai ban pediang ya kadi ka cingkul arnas kam ka jogu blay bangim dai ban snowma amek tin ka jogu blay namaru blay ujong pi long blay bakar ku ba panda pen biang yagi
haga jingim ka jung beman na kasni nim dei ban snyo ma haga jingim gide ban don kata ka jung snyo shngai na maru play un pendam ingi ki ai baro ang ka tin ka jung play na ga ni ka shiti ka jung pol she ki Philippines saul nong khat ka khat kan dai ang ka tin ka jung play bo play un pendam ya kita ki jing ka do ki jongi u play un pendam ki jing ka do ki jongi dei na makata ngim dei ban snyo ma ka jing ka jing kan ma u play u bangang pi gi syak ni long play u badak di jing ka khu gide ban shania gide ban don kata ka jing snyo shngai hakata ka jingkular ka mas kem ka jauh play bau play un pendap ya ke jinan kam ki jongi man kasi apa ni ki jing snow ma jong ka jingim retung ni nong ki breu ki ba shania ki ba don kata ka jing shania ba jing snow shngai tang hau play da ka di ka jingkular ka jauh play ka balai ka bau play la kular ka long wong gan pan shed bor ya me ho si sha ka jingim ka jing bun sin kam tam ha bangi ni la ni dep lagi jing bangi pang isitom bursin ka jing tlat ka wan ha ka bet ka phat ka jing ni ka don ha ka bet ka phat ka jing ngamur banong ka gidan kam ya ka jing gidan kam ya ka bor gidan kam ya ki vitamin gidan kam ya ka jing rap ani ka tonik lama ki doktor ki nurse taman klain ya ka met ka jongi temple ni ka por ha bangi ya kren sa phang ka ni ka jing pen shen bor ini keren siapang kata kajing pensai bor ha kajing ada ban pensai bor ha kajing long jing im kebakan zaman sim kajonga kajongpi kajing tlot kajongi ha kajing long jing im kebakan zaman sim ka keta ya kajing syakri kajong yo play bun sin si syawa ngiri tengen ha kata kajing hong kaman sim ka klain Henry ka dok ka tlot Bunsin kiri tengen ha kata Henry kajing telot hi kade kajing telot jong ka mensim de mar kata ngi dan kam ya kajing pensen bor ka jong play ya ka mensim ka jong ikna bangin light na kani kajing sya pe sya khum tang bangin la ban syakri hok si sya yo play tang bangin la ban pendek hok si sya aka baro ki bau play ule syani angi na ka bentang ka kerteng ka jong un pensai bor ngi de ban tuai bau play un pensai bor ngi da ka bor jo man sim ba khoi bangin la ban pendek aka baro kumbaga tin ka jong play bau pol tho e ka siti jo ku siti Philippines salo no ka ka khat lai wong ngala ban le aka baro how da ba pensai bor ya na idan kam lo bi ya ka pensai bor ka jong play kana bangin la ban le aka ki ba de biang kat kum ka mon ka jong habau play percek boring ingin la sisya ban le ki baro bahkan ayangi kajing hun hangi marwe ban bahkan nongro ba yang hun hakamat jauh play kebasau kajing kular kebas kem ka jauh play wong ngan yarap yame wong komba gidan kam ya kajing percek bor ka jauh play haga jingim ka jing baman laga sngi gidan kamro ya ka jing rap ka jong play tang bau pensai bor rei wi rap ro snga tunah ba ye kren sia phang ka ni ka benta kambut bau play ong ngan pelek manga dan ni ngat tre manga ri wong ngan yarap ya me gidan kam ban IT lot met ban sim ban le ya ka aka nado ka dok lut ban kaman sim ka kum ka bor ni ka jing la ka jongi u play un yarap yangi habau play yo yangi bangi le ya ka ta ka aka ka bangi da thabu ban le na ka benta ban pendon burom yo play ha bangi le ya ka ni nado ka dok lut ban kaman sim play yo si shy ka jing trang ka jongi bangi pendon burom yo un yarap yangi de na magata kumba ngi set ong ya kan dia kentin God helps those who helps themselves dan dia play uyarap ya kita ki bayarap ya ledi dan kam ban ai tilut ban le naga benta ka kerteng ka jung try jung Jesus kumba ulo kula habangila shania scam hakata ka cingkular ka jung play uyarap yangi Unirap ini haba Iwan ajan jung uru aba giduai na dok na luat ka man se bat giduai ro daga jingai ong ka tin ka jo blay dan ka gospel ka jo Matias apa wela nang ka ba aku ar ka pen kan mau yung ka tin ka jo blay ba yaki aka baro kat ka pin pan na ka jinduai daga bangai
pin pediang ada gitu ai si siana duk ada duk kan sim ka jeng belai jimut bau belai udan hajan joni kemau tim ke jong belai wan hajan jong belai tiun wan hajan jong pi ko belai biara dingi ha bangin nang la si sia iya kaban IT le de dai bata belai ai na bata ka teng ka jong biara dingi ka banta ka san ba ka jikular ka skam ka jong belai wang hoi ngan Kristiani me dekat ti kamon ka hok jonga hagani ka jingim ka jongi bon sen si shangi kelon ni or ni ham ska diang ni kamon henry ublay kan malo bi ublay bon sen ukwa i ban petil ti yang apa ke piu yo i ka chitlot ka jongi yo i ka jimom la ka jongi dena makata ngi de ban shania ublay ukeruda bada kakti kemudian bor ka jong ublay deka ketip kaba gila kran nadu ka kitab Genesis nadu bau beli tang yang iki priu tang yang iki ketip ran bor ka jogu ka ketip ka jogu beli kaya yalam yaki priu ki jogu ba hadu menta mene ublei udang kener ki lo bi ban yalam ban ker banda yang abat yapi dai na makata kum ki bangai habangin yadan ti hagani ka perthei kaba bat ka bakal lain takwa bangin pusan halo bi bangin scam halo kan dika cikular ba scam ka jogo blay oblay ula kular na ta jonga ba jopi ukwa engi bangim day ban shifting kom ke bangai ngim day ban snow ma bangi snow yaki aka ki just no shal kai jong kan dika perthei bu hi impression bor engi bangin shakri oblay hapdeng ki jingele haga jingim ka jongi uni harap yengi baru bertelan tinggi dari keti beran bor ke jauh belai. Itu belum kau kui lagi lama ni kacing selok hari ni ke bor. Belum biar apa belum kau kui pilau be baru. Kan mau yang ni kacing ular bas kem ke jauh belai. Kiai kau baik kerana bestang kacing ular jauh ni ke pertai. Kita kacing ular kita syuk ular kai. Henry kan mau lo be dan kacing ular ke jauh belai. Dia kacing ular ke bas kem. Tak kalau kacing ular ke baik. Belum kau kui yang lagi. Dan bah ni kacing selok. Kalau kau boleh tak kaburong kau jauh. Amin.